Hello, viewers or subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Parajat ke songlok. Parajat. Don lay wat kunyiru songkurim ya kun persa. Kum kata phim ong bakam longsang. Ki kun the jung lot ki song kha wat ya lu jong ukpa. Ki pendi kiat yu ukpa. Hadu bu ukpa unda bu ait lada ukpa ula bu ait ki song kha ya ukpa. Simti ben banda kaliza ya u ebok unda lami na yung mane. Kane kala yait lat bat kajing pen bam semai kajing pi hakmat dung bulai. Hello bro te mentang ngadon hangne perlok ngadang sidap sum ngawan sum hangne hawa perlok. Te kadba ngadang songkai nga kumpet ya kato kajing keren hau Batis TV kajing keren jong kito ki laingut ki baya penkesan ya kajat kemi. Te ngalepet ya katuh kaji keren rei ban suya keren tang parajat kemi sudah te klem kuat lang ya kijat keparu kam sengaja happy kam isong niate kar kom ya keren namar ki suya penkesan bet ya kajat kemi bat kia penrem ya kiba ajat kepa te ngam tip kito kiba ya keren hang tu ki lalong kristan ne kimpat long kristan lada ki lalong kristan te ban su ya penrem ya kiba ajat kepa kam don jingmut bat kam yahap namar lada pipule ya ka Bible nadu basdang ka perthai hadin bau bulai ulat thau ya ka im badu Adam te hadin bakila yo khun yo kti kajat ka khong kade jung Adam de kade jung senrang te hadin ru hadu u Abraham ikhun jung Abraham te nang tau Moses usim David hadu uji suru kajat ka khong ka debe jung senrang uji suru umdai ujat kemi nrai udai ujat kpa te balai phia penkesan ya kata kajat kemi lada phi layalong kristan lada ma phi ki bayakran hangto ha studio phia long niam khasi tenrai te kabiang lada phia penkesan ya ka dustur khasiru nrai lada phi layalong kristan kalong kajing jak burom ba phin ya penrem ya kiba ajat kepa kajing ya keren ru balai pia keren jak kepa be dalajan election nrei hakapur bom pajan election em kane kajing ya keren jak kemi jak kepa kam daju khamji kot kam daju khamji nrei andalajan election em kisah jak keren be jak kata jak kemi jak kepa bat kajing keren ru kalong kumba ki siat farsi ya i ba arden i badai i presiden jongka VP hakbai yalade ajat kepa tang ba uklam penbuar ki ba uang bakadai ka kam simet jong u te balai phi ya keren siat pia penrem ya ki ba ajat kepa kadai ka kam simet dong ki te habau besar bahai ki khun usmar bahai ki khun balai phi ya bisni ma phi kasong hakamun ki simet kan khamtam lada philai long kristan te khnang bakan nomki kane ka video khnang bakan biang bha lada kren tenga kwa ban bu hang ne mo ngan pandat chua ya kane ka kamera hang ne balai utu nong khot ya kren ha ka studio ru khot lang ya ki jat kpa nrei khotang ya ki jat kemi ban su khotang ya ki jat kemi sudah saya penrem ya ki ba ajat kpate kam ya happy kam song ni hero haga jingsha pidai ban khotlang ya ki ba ajat kparu ken khnang ba mangi ki ba sngap ngin ya bisar ken khamla da ajat kemi ne khamla ba ajat kpa nrei lada phi ya khotang ya ki ba ajat kemi sudah kum to te ken ya pen kesan bet ya kajat kemi ken namar yalde ki ajat kemi te nakalian kajonga yala deru nga ajat kemi bat ngam penkesan ya kata ka jat kepa mo namar yala deru nga ajat kemi
Nrei ngakren ya ke kabangayu I hakato kajing kren hau batis TV namar kami suang ni. Kalong kumba kren siat ya iba arden bada kiwe kiba ajat kepa. Te haba iba arden iklam penbor te yang ikipat ba banginnya ajat kepano. Uang kadai kam simet jong u. Bat kasyong haka jing stad jong kipat ba. Hato kiko ban ajat kemine kiko ban ajat kepa. Uklam penbor te yang te balai pia bisni ya kiba ajat kepa. Pilayon long Kristan ne, pim pada long Kristan. Pi kiba yakran hakato ka studio. Lada pia long Kristan pule bhai ka Bible. Wadla pilade kita ki doktor, ki nong hikai nehu ki balat tebit. Wadla pilade kita ki nong tokot. Kita ki nong elam jong ka sengkur mo. Wadla pilade kum kita ki taru nrei lada pila long Kristan pule bhai ka Bible. Haka jing I ka jonga ka jing ajat kemi ka pendenjara ka kenthei. Ka penkordete ka kenthei. Bat bunsin ki senrang ki sim kabu. Ki le ben ya ki khon bade ka lok. Kim bersabha. Bat don le ki ba supen kit khonrei kai ya ka kenthei. Te lada ka kenthei ka lej dawa bai bamru. Lada usenrang uya sach unla baju senrang. Namar haba phim ai te ya ki khon gikti su. Phim ai jat te su. Pisima pide ki khon gikti. Kumno pinut ban le dawa bai bam. Haka jingsa pilade ban songu. Pilade ban so kemen ke namar ba ula penyuk khun pi. Pilayo ki khon gikti. Mangi ki khasi ngimlong kum ki we ki jaj menreu. Ngimlong kum ki dekhar kum ki pareng. Namar ngi ajat kemiyam. Usenrang ula ban lemon. Setang usenrang ubas ngur stang usenrang babahahi nrei kine ki senrang rukai te kila ban le kadromon phim don hok ban le dawa bai bam namar ya ki khun gikti phim ai te su kane ken kapen jenjar kapen sosat ka kan thei bapli hakapor bagi khun gidang ret te lada ka kur kaya rap te biang hi nrei bunsin pat katkum ka jing I ka jonga ka kan thei sisin bagalakit khunrei em ka haban duruting kahaban tay stom nalde ban basa ban penhe pensan kia ki khun gikti. Kakur bunsin kanam yarap. Lada ka yarap ru kan yarap katno. Kakan thei hi sisin bakal kit khun rete kan jenjar be hak puar ba ki khun kidang ret. Bat bunsin lada ukpa umdon em ki khun ru kilong poi Ki khun ru kim ipu iping kum ki khun don kapa. Kito ki khun klem kapa yam. Ni bapli isun bha. Te kenthe de bapli. Kan bersane, kan pak school ne ki khun. Kan pentit jan pentit nep ne. Kajing bela kenthe de. Lada dang kendiat khun te dang kham sirkom. Dalabun khun le te ka kenthe bapli te. Ka jenjar bha. Dena kane katau kan. Masa bun ki kenthei ki balet se ki kam aurie ru nomor kito ki kam aurie ki kam kentenit kum kito em kam dimet ka bainong ru ka he kumta ka kenthei haba ka syam jing jenjar haba ka syam sosat kam banse ban let se ki kam aurie kane baru kade ka dustur jakmi balai ngisu apan ksan ya ka dustur jakmi pet kum kiwe ki jaj menreu usenrang unumla ban lemon. Lada usenrang umbesaya ki khun. Lada ka kenthei ka lej ujor syak an usenrang usak set petok. Usenrang usak penistom. Kibor yang ka an kinom sa usenrang ba unsu yai tlatlut ba un nombesaya ki khun. Namar dema ute ubala simti ya ki khun. Uhaban besa uhaban penhe pensan. Uhab ban paskul ki khun. Ka kan thei ban ka kham yo lemon ka kan thei dekhar ka kan thei pareng kan nrei usenrang te nomla ban yo lemon ka kata ka de ka jing pher jong ka jing ajat kemi bat ka jing ajat kpa te piakren ya kata kasang lada ajat kpa te balai kiwe ki jat benreu kim dan sang balai dan sang tang mangi ki khasi
balai pat ki khasi jongi watla phia khen sang kum taru kidang don ru ki baya songlok parajat ke songlok parajat don lei wat u kunyiru u songkurim ya kun persa kum kata phim ong bakam longsang kane baru kade ga jing shala yalam bakla jong u khasi jongi nadu menswa kasang kamdon lada mangi ki breungi start re kasang kade betang ka jingle rudom kiwe ki jat breu kim don sang balai mangi khasi ngi don sang ngile rudom de ngi syong kha prajat tepi salong watu kunyi kun persaru syong kha salong kamlong pi kid kharem lada ki syong kha kime syong kha prajat bet kakan thei kade banya pher ka jat ningkong ken lada kakan thei kade jat kumar usenrang ude bande ujat khan lane ujat chakraborti kumta phi kibaya pengsan jat kmi phinang mud ba kid khar ke syong kha prajat mo em kime syong kha re prajat tange ki khun gen ki ajat kpa henrei kakan thei badu senrang kidei banya pher ka jat sisin ba kalaya syong kha badu jat khan em subu kakan thei ka kadei jat kumar tang ba kaya syong kha badu jat khan te lada ka kalaya syong kha badu jat khan subu ka kerteng ka Liza Kumar ka Liza Kumar tang ba kaya syong kha badu jat khan ka kalano Liza Kumar khan te ke haban tang jat ya ka jat jong akan thai hadin ke haban at jat khan tang ba ki khun te kin yat bet jat khan bet kim letre sha ka jat jong ka kami kin let bet sha ka jat jong pa kum ta gen te phimut ba ki dakhar kim tipsu ya ka kami ya pa kim tipsu ya ka taka tipkur tipkha ki tibet ki dakhar subu klara ka kenthei kaya don laingut sipara te ka henmen kayo da ujat khan kapara kayo da ujat chakraborti te sa kapara khadu kayo da ujat raghuvanshi phi dangmut ki khun kikti bami na gitu ken suya syong kha kulmar em phi ya ki badang ya jan te ompat lore bane syong kha kadon de kata kajinya tipkur tipkha hapdang ki dikharu kalong kumta te lada ya keren ya kata ka syong sang phi kajat kemilei lada ya keren ya ka bible kan hadin ba ublei ula thang ya ka Sodom bat Gomora ki balaj im na ka jing thang jung ublei ya ka Sodom bat Gomora kidei tang ulot bat ki khun kan thei jung te ki khun kan thei jung ulot namar ba ulot udon tang ki khun kan thei sudah haba ki breu la inglut don breu su sha Sodom bat Gomora kumta khun kan thei jung lot ki kwa ban penroy ya kakur ka jajong ki namar don senrang su te ki khun kan thei jung lot ki syong kha wat ya lu jong kpa ki pendi kiat yu kpa hadu bu kpa una bu ait lada ukpa ula bu ait ki syong kha yu kpa kata kade ka jing le sang jong ka jat kemi kat kum ka Bible te hagane ka jat benreu jongiru kane ka dustur jat kemi jongiru kidon de ki ba le sang kumta kidon de kembangala penpau menemo ba wat ukunyiru usong kha ya kun persa wat parajat ru ke syong kha hato kamde ka jing le sang nakli nga jonga kentu ye phi kipat ba phimde ban nge chekine ki breu ki ba sumi ha ki ransanya thir ndala jan ka election kine em kimi khnang
andala jan ke election khnang ban yu jing mentoi ka parti ke ba maki ke Kristen te kia keren jak kepa kia penrem jak kepa balai kimi hakapor bom patjan ke election balai kim khotlang ya ki jak paru bakin ya keren kiswa keren tang para jak kemi hang to ban ya penrem ki jak kepa te kami song nia pi mangi ki pajba ki pasngap jaj bang la keren ya kene ka benta te ngakwa ban keren sai ka wi ka poin oi donru na pleng jompi ki ban sas ngomong ki ban sas ngosi ki ban sabitar nga rengan keren be cek jingsa bonsin ki phadar bat ki pastor haba ki penyatho ya usenrang badaka kanthei hangne hari kasi jongi kim le be thik kat kung ka bible karukom penbam smai jongki kalaya pher bat kakam bakile te ngan su jar kerteng ngan su aida kanuk sai ya kini ki aktor mo kakanthei kakerteng kaliza bad usenrang u kerteng u ebok te u phadar lani u pastor un ong suai usenrang ebok pikloin em ban simti ya ka liza ba kan long ka tengah jumpi usenrang uong ngakloi te keli u phadar lani u pastor sa ya ka liza saya ka kenthei liza pikloin em ban pediang nya u ebok ba unlong u tengah jengpi ka ong ngakloi nrei ondala de penya tho em dala mi na ying mane u senrang ba simti u klem simti nrei u let ban bat ka kenthei haka jingsha u de ban simti senrang gen u de ban yalam u senrang haying jong u gen balai yalam mana ka kenthei kalalong khongpong karukom penbam smai jongki phadar jongki pastor hangne hari kasi jongi bat kakam ba kile kalai pher karukom penbam smai bat kakam ba kile andal debetho lech penban da senrang haying jong ka kenthei te de ban lech ka kenthei saying jong senrang ke te lese dona pneng jong phi ki ban bitar ki ban ngomong ya kini ki kentin ki ba manga kren reng kren be cek jingsa lada ki pensmai sya kat kum ka bible te kim de ban pen le khongpong kum ni ki phadar bat ki pastor ki de ban kren be cek jingsa ba kadai ban lejbut ka kenthei saying jung senrang de ban lejbut u senrang saying jung ka kenthei de ban simti da ka kenthei nrei de u senrang ken u ban simti haba philapen smai ba u ebok un simti yaka liza te balai pat simti ben banda ka liza ya u ebok ondalami na ying mane kane kala yajlat bat ka jing pen bam smai ka jang phi hakmat jung balai te na kalinga jonga ngam kwa ban kan tho ya ka jat kemi lane ya ka jat pa nrei nga kwa ban yang neutral ya ka badai ngayaro bade ka bom dei pat nga penrem nga kentai te kasyong hakamon dong phi ki patba phi khamla ban ajat kemi ne phi khamla ban ajat kpa nakaliang ka jonga ngam penrem ya ki ba ajat kpa ngam penrem ya ki ba ajat kemiru namarel deru nga ajat kemi ngaburom ya ime ngaburom ru ipa te porlok ngam kwa ban kerenjrong tangkat nehi khublai sibun khublai cajarngu ba filpe cekane ka video te wadom ya ngorem wadnom ya somong ya ki ba manga kren manga kren ya ki jingsa te saya bisar ya ki badai to pdiang ya ki bom dai pat to kentai ngasu ungkum tamo te khublai sibun khublai cajarngu ngin sai siam biang haki wepatki video